Kaseng Meghalaya Peoples United Front MPUF akan riu tarik nok pra arhajar arphulai kala Lehkmen ke jingdap khatlai Snem ke Jingiaid Lynti kaseng ban Shakri ke imlang sahlang haka jingialang lyngkot bala pynlong Highwinds Thadlaskein West Jaiñtia Hills bala naduh naduh nongialam kiwei bat kiseng kiba khot sngewbha bat kiwei de. Presiden Rangba kaseng MPUF u Dawanpoimi Laloo habakran uyathu ke Jingiaid Lynti kaseng haki Snem basyadien kumju ru ki jingiaid bakiman. Uyathu ru bala don kapor ba usha kem hakapor baki dawa ban pentre kam ya ka ILP haka Jylla. Nre watla haban ya Lynti bun ki jingiaid ru unget scam baka MPUF kandang la shu ban beteng ya ka jing Shakri Paidbah kamtam ya kilong yeng badan kam shisha ka jing ram kumba kelajule haki Snem baladep. Kiwei pat ba ajing kran kentup yo ba paila lyngkot Presiden ke AJCVA u Presiden ke Jylla Youth Federation u Mpuf tariang. Haka jingialang ba penyad u Chalbestar Maria Education Secretary MPUF layo ru ka jingkran pediang na ukershan bla Presiden MPUF East Jylla Hills. Hagini ki khalle tuli Snem go dalai emi benta iwanga dugo chongnya chiba chpor hanrai naga jing yo biang ki members ki yonga hamjo like CC the khot biang ki yanga wo yo poi chakani the seng hi hapo ka jing alam ge yonga the kabakam te the paman biang ka yanga wo perkat wo won biang chaka sai hanrai hapo kini ki khalle tuli Snem the chami chipon ki jinga kam ki sai o yalam na sai ne bha the sedang ka sang yong yar chagitna do pero Jylla Meghalaya yong i the yo ile ya unit chapo West Hills tamjule chari boy the soon daw yo Iaka opening de yong i ha po Shillong siya kumen puntip wa ka sang yong i de man go he wa yar gatte te mem siya sugi he do bertud dan hi siya sugi le wa mka he ki kam ro te siya kumen ni wa emi ki branch ki tana do pero yo ye penyar di kam ng sang yong i to do ka ha po Jaiñtia Hills do ni ndrei chawro ki benta yong Jylla ki waman ki mkam ye ka jingrap ki yong i kam sang ki waman ki produk prosnam ki yong i ta sio kumena chikada ye wo yo open pau ya ka ni ka jing siango ye ki the khot wo per ki yong i ki wa chanya ha ka jingalam ki yong a ki wa yaine ha ka jingalam ki yong a la hewani wani por wa ka sang mkam go ya ka jingialang ki chipayong MPUF man ki kloi wa ki kre kabakam te yulutio ya kani ki jingialang sam chikman o panjor so ye ki kam nangwa ki kam ng san chikman ki job wa ki lai bai TV wa la daga san le ga goban ki issue ke jumutoy ya ka riu ga group yo ni kabakam te na ong ye pi kam ki chipayong MPUF madale ki wan ki kam to iumani ki wakre umat ye ke jinge la hagiwan ki benta la hagiwan ki benta ki wa ka demand yung situation ni wo yele ya ke jinge yung riu ga la da habi wo sacrifice ya ka life yung ni ka career yung ni nai benta ka riu ga to iman ki wakre ta hagini ki khalle tali Snem ka wa panganmo ya chaden ye ki jinge ki wa ka san mat ko the chami chibon ki jinge hagawa hau arajar khalle kamu nongialam wa ramba yung san da cha sat hagatu ko por nai benta ka jinge ki yung ka ILP wa ipendong ya ki barjala chagawi tuan ka state te chibon ki jinge ki wa iya kendoi hagiwan ki benta ki wa yalang ni hanrai ga OMP mho do mun sen la da chemi ki jingele mho parandini to mani ki wa kre wa daredi o yele ye ki jinge khanang wa yo hi yolam ya gari wa jabru bi ni ha jinge to wa kata ko ongi ki san halang ta sausi upan pau o view chi ku bor wa mandami he bertu jom san halang wa mi chi ku bor wa man kam kinong lute kinong diman pisa na josyo si we penyam rem we na wo yo chakubor wa heberto kisan malang ite ijing kentho bria wa
em ki bru ki wachim kabu ngamong obro ki sengmalang man ki kamte henrai em ki bru ki wachim kabu hai berto jong ki sengmalang demete li lute li diman pisa iya ka seng yong i imkwa ayu ya kam gitu ki jat kam nai ba itu to ki jat kam ki wa pendet ya wadi ki sengmalang ki wa kre shitom nai banta ka riwa ki bru ki yong i ho ha ki jing lai lute ki yong i chibon emi ki jing tuna ki jing bakla henrai nga wong ai pi da ka jing kre shitom ki yong i da ka jing chanya ki yong i ha ki jing yalam ki yong i ngai skamo daw ye u yalam ya ki khot ki yong i ha ka luti ko to nangwa Shakri ki Paidbah da ka jing trai stom ki yong i mto da ka jing demand nei tu nei ni mto da ka wan henrai da ka jing kre stom ki yong i wo ye panda penbiang ya ka yung ka sem ki yong i kamju le wo ye panda penbiang ya ka imlang ka sahlang i ha ka seng ki yong i jo snani wo mhoi u em ki wan ki de khot ki wa lai u le ya ka wan ka kam ko ba jaklia ko pen thobria ya ka sang hiwro ko wi kamjule ya ka imlang salang hiwro ko wi